lada ngikuha ban sautu kam kindia halor kane kapang ngidon kam ban sautu ya ka jingi kai jonga balang haka balang Catholic ngidon south illiki dogma kabahi kai shapanga maria teisoti dogma kabamut ka jingi kai kamjula ban kella ne kamjula ban pen kella kane ka dogma kabamut ka pension nongarim halor ka ketinu bale but komjuru halor ka tradition halor ka jingikai ka bahiar pateng nadu bastan bad dogma kalong ka jingikai but ka jimpen scam yak halor kano ka jingikai kabang isnawutu kalong kabawan na ubale bad ka dogma kala penskem da ka magisterium jonga balang ya ka jingikai kaba klidu jonga balang Catholic bad habangi ongi don south ki dogma kini ki dogma baro south li shapanga maria teisoti ngimlaban penkalla innimlaban penkalla haka balang i don dogma haka balang i don doctrine kalong ke jingikai kabangi yo pidiang na kabalang haka ba shim jingmut na ka katin uble kumjuru halor ka jinglong uble theology but ngidon bongi doctrine henry ka dogma kalong ya per na ka doctrine namar ka dogma kalong ka jingikai bamlaban penkalla omlaban penbe da mano shizin la penbana dogma kata ka dogma kan yaine shijunom hakabala lada don mano ba persyang ban hikai persya ya kanega dogma kan kalalong heresy kalong ka jingikai bakala